Lada phi dei ban ïoh ïa ka kambah jong ka jingpynkhiah na U Blei, pynbeit ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Lada kam pat don ka jingïasuk bad U Blei, kumno U Blei un leh ei ei ha ka jingim jong phi? Lada ka dei ïa phi ba phin ïoh jingpynkhiah, pynbeit ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Kata ka dei kaba donkam palat ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka jingpynkhiah. Nai kwah tang ïa ka jingpynkhiah, lada kam don ka jingïadei bad U Blei, kan myntoi aïu phin ïoh jingpynkhiah? Ngam kwah phin ong ïa lade ha khmat jong U Blei, Trai, nga dei uba biang, nga dei uba beit, em. Hynrei nga kwah ba phin ong, Trai, khmih sha nga. Lada me ïohi ïa ka lynti kaba bymman, ïalam ïa nga sha ka lynti jong ka jingim kaba bymjukut. Ba lada ka dei ba phin ïoh khiah, pynbeit ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Ai phin phai sha U Jisu Khrist. Ai phin kylla kaba mut. Ai phin pan map ïa ka pop ka jong phi. Phai sha U Blei da ka dohnud. U Blei dei ba map, U Blei dei ba dap da ka jingïeit, ka jingisynei. U la phah ïa U Jisu Khrist. Baroh ka jingbymhok jong phi jong nga ka long halor jong U Jisu Khrist. U la bah ma u ïa ka jingpang ka jingkhroh.